Cek kejing kublai pi haga kerteng tura Jisu saja sempat ka kubor ni por kumba perio igdai don nuba yo jingpen da ka ba priang yo Jisu haga dono don haga testament batmai da gede haga kam jangi apostol lani la da gede hagi sao gospel lani la da gede hagi shiti jongki apostol don ubayo jingpen daga khot kerpat wan hadono janga daga barwai to wan shadono janga tra Jisu haga Bible don gumta managani kerani pi shemphang ke way ka topik ke kubor ke bekerteng ki senran ki yo jingpen hadin jong ke jingmi pat u Jisu but ngakren ru se kwe bale ki yo jingpen hadin jong ka jingmi pat utrai lene ki shemphang ye ki jingthoh hadin jung ki jingmi pat utrai alapan ipi kalong kumne haki hadin bo Jisu mi pat ki me hadin bo Jisu yap ki senran ki do jingkermen ba kimtip shaikin phamata namar kimot bo ne de Christian re uyap no ala itu pi waru Petros ro umot bo Jisu de Christ ba udeu jiu nagatara umngej bo Chris udah banyap wat hadin bo ong tramilong Chris but me don ikitin ki jimbom jikut har wat hadin bo ong melong Chris kon jong play Jisu ong ngade kadai ngaban lek no ngan lek no she Jerusalem but kenang bangan sya si tom ke hadin ke tangan sa ansa penyap yang na tangan sami par u Petros sngap syu ke tangan jimi par utrai Mars yo sngo bo kadai uban lek Jerusalem ban shapan ya u Petros la ban ngej kata ki jiu kim la ban ngej bo Kristus de ban ya so what hadin bo Jisu ya ki senran baro ki kulmar but what hadin jong kejing mi pat jong Jisu lada pilih ban pulih ya gospel jong ye kam jing apostol no manungkong ke banriu ki senran haba u Jisu ye kendo ke hedin ke jimi par ju but u hikai ki ye ka u hikai Bible study ki ke jingkli ke baki wan kli u kedai gene trial no men penyopat ya ka hima ha Israel kam apostol no manungkong ke banriu trial no men penyopat ya ka hima ha Israel balagi kli gumne na marba kat kum ke testament berim Ubleh lah keluar kibun ukris unwan nagalan jong David bad un penyopat ya hima bala dono ha Israel un teipat ya ka jai penru Israel ka bala dono ka bala damno ka bala sha sensyar ha ki weipat ki jai penru te nagata ka daw kimilinti ya ka hima ka bala pan yoi kisenran ki kimilinti ya ka hima ka bala pan yoi ngadep keren mengene wapi ka hima jo blai kam de ga daga balaban yo i kadege hima ga bakan jaman sem but ngimla ban yo i ga daga khmat ka bakan jado harega khmat harega jimut jong ki senran ki badegi jiu ki berkat kumne ki ong kat kum ga testament berim na ba Chris wan un pen yopat hima bala dono tenrei u Chris uyap man une Jisu bang imod u Chris uyap no man ta ga chikrmen ga dono amdan shoy re ga don pat ga khubor ga bakamen kitip bolo mi pat namara hindo yo but ke jingkli ke banungkong gikli ugre try le no men pen yo pat ya ke hima ha Israel ka bang ji up baro sigata naga wai ke pateng jegoi penteng i up lano u Christian one but me one me yap but mi pat ngej men pen yo ek hima ha Israel u Jisu juba ke ong de ye pi ban ti bi kini ke kam kata kamut bom de ba pinti bi kini ki ye ka plan jom play no kam don jide bat kata Jisu juba ke ong kumne to yai sa ha Jerusalem tat ndala pendap ya pi de kabor na pulit kot bapra handai pin yo priang ye kabor handai pin yo diang ye kabor ndala wanu mensem bakoi happy pin yo diang ye kabor ndala wanu mensem bakoi happy Kini ki senran
cái bầu Jisu lệ u hikai ba bersedi ki na ta ki kli u Jisu gani ke kli ka một kim pat shemphang ya gani kim pat shemphang ukres now u Jisu ndalawan o mensim na la bikin mau ya gospel jong yon is glong ba khan rit khot ba khat ar ka wong kum ne Jisu ong Ukraine sendran ong khami ngadon shibon ke ban ong phin re phimla ban sha ki manta hare ondala wanu mense ma un hikai pi shigijing mo un yalame pi shigijing shi shabaro un hikai pi bor un yalame pi shigijing shi shabaro na ka ek kam jom sem hoi ban hikai so Jisu mi pat bar ong ki sendran hakmi to shong hani phin yo diang ye ka bor Dalam wanu mesin berkoi pin yok dia yang kebor, but pin long ki nong pelai yang Jerusalem. Now, kisran ki sedang mensungutu ia ke gospel, lani ia ke omong tak kisang mensungutu ia ke gospel. Hadin jong ke jimi paru Chris ndah haba uhi kaya ki hagito ki saupos ni. Naga kubor hani ke por kedai kumno ki briu ki yok jipenim nga orang ping Mdon ba yo jimpenim da ka ba khot gar pat yo tra he dohnud kumno gi bri yo jimpenim da ka ba snotho lani da ka ba shemphang yi ge jingthoh ki bakran shemphang kris hello na kai ge da ge shemphang na ge jing kai ge da ge jingthoh kai ge da ge jing shemphang kris na ge jingthoh ka dai ge ne bo kris wan ha ga do Lada gi snotho bo Chris wan hado kila snotho ye jingthoh ka jingmot Chris wan hado kemot hagi jiu gi snotho Chris wan kum ubriu len udei ubriu haba ong Chris udei ubriu hagi jiu gi snotho bo udei ubala ubadon ye jingla pan yap dan re ga testament berim Ka testament brim kam keren ba hakmi ukris unwan hagado no haga testament brim ga khlam keren shemphang ba ukris ubanwan hagado hashu ong baleng ong ta wala da pi yo I wala da ki jiu ki tibbo u ta ukris udai unagalan jo david udai ubri hitang bo ki perkhat bo ka do ka bo phong kam dei ka do ku manga mangi don ka ba ngi la ban yap Kadok kabo ni Chris unpong wala do wan ngalan jong debit kadai kadok kabom don hakaya ke jingla ban yap kata kada ke jinge jongki jiu so habaki apostol kirap ke ong Chris wan hagado ki jiu ke sngoto ba Chris mantau kup ye kadok ubriu ubala ban yap so balen ye kene ke jingwan longdo jong Chris yo jimpenim uba ngej ba Chris wan hagado utau de uyo jipenim namaro Chris ba wan hagado mo Chris ubala ban yap Chris uklanja uktenja do kemot utau Chris wan hagado ba ude Jisu ubana Nazareth ka jingej kumne ga jing shemphang ye ga jingthoh ka a jingim ye ga sendran hadin juga jimi par Jisu Hadu ke sendran kinget heu Jisu hagi saw gospel ho kinget bodo Chris ho kinget bodo Chris ki ojipenim em kim yo ojipenim namar balai namar kim shemphang ge jingthoh nagata ka daw kam long ga basuk ban hikai ba sedi kam long ga basuk ban long pastor kam long ga basuk ban long padar kam long ga basuk ban long unong yelap lunong hikai ketinu play ka shimpor ban hikai ke bru namar mud ayu ban ngai Jisu kemot ban ngai ba u Chris wan hagado ban ngai Chris wan hagado kam dei ke sentence kam dei ke jing ong ga ba silain nang ta labiang kani ke ktin u Chris wan hagado ka don kam ke jing batai ka ba paka ka don ke kam ke jing hikai ka ba jirong haka te kumno ki sendran ki ojipen kim yo ojipen ke saw gospel kim yo jing war hadin jong ke jing yap jo kim yo ojipen bro war hadin jo ke jing mi par jo ki yo jimpen hadin ba u Jisu batai ki ni jing tho shemphang Chris kumno ba hana u Chris wan hagado ba u yap ba mi par ba ki sedang man snutho ya ke jing tho na kata ka norem
kata ada khlimat ke beyo jipenem kalong kumta hagi sa gospel haga shiti hagi kam juga apostol wepo baro uki apostol kilap bar ki basngap iaga gospel ke baki apostol kilap kim duai wana dono jeng atrai baro ki basngap ki ia ki apostol baki lap ki apostol ke kam kumno ki apostol kilap ki shim na testament brem ki lap ye ki show Chris ki lap shaki yo Chris daga ba pensisha daga ba proof na ga jingthoh bo Chris uwan haga do but bo dei ban yap shwa deng ta sami pat kata ka daga jinglap jong ki apostol haga kam jong ki apostol but ki bios ngo ki pajba bios ngo ki Jew lane wala ada ki Greek ro ki bios ngo ki ngai ba hana kata ka daga jing hana ka jing bom jugut ko long kumta u Chris uwan haga do but man ta ne ukten jong jing bom jugut uwan pa haga do ngilap ban kata ngilap ban tabang ngilap ban yos ngo ngilap ban yo I yo ne ukten jong jing yo ne jing em bom jugut kata ka daga jingai ba ki Greek ro ki ngai hana ka jing bom jugut kam dai ka ba kabom la ban kata kabom la yo I manta ukten jong jing bom jugut la ban kata ban taba la ban yo I u kane ka khubor ka ba ki apostol ke la ba ki breaking ngai ya kata ha ba ki shemphang ya kane ka jing shisha ka jing shisha ka ba ki shemphang ukten ukenja do u Chris uwan haga do u Chris udai ubreu kane ka dai ka ba ka ba ki shemphang nang no la yalap ye kane la yalap ye kane u Chris uwan haga do na ga testament berim he nang no ki apostol wa Jisu ki la bo Chris uwan haga do na ga testament berim he so kumno ki brew ki yo jipenem kam da shong trawan haga do no jenga ngam ong ba nga gerten jeng aushan ngade ushan ngam ong ba ki brew ki badua ko trawan do no jenga kim yo jing bom jukut ka kubor ka thong jenga ka point ga bom bom kene nakat bible naga testament bathamai bro ko wei om don ubo ong wana don ut jenga tra shong hanga na do manta om don ubo ong kumta haga testament brem amen haga testament bathamai kabaki ong bro re nganget bo Jisu udai ukon blai le nganget bo Jisu de Chris nganget hau Jisu nganget kumta terter kam don pedang yemi haga don ut jenga ngam ong ba phinom ye duai kumta la don ba penduai kumta phila penduai kumta tam da sngo thopat tam ba dei ban sngo thopat kamut ayu habang duai kumta wana don jenga na maraga bible phimlap ki khot gerpan wan shong ma don jenga so ka jipenim kam dei daga ba wana don jenga shong ka jipenim ka dei ka bangai ka dei ka jingai ka bangai haga khubor jong ka jing haga khubor jong ukten bakan jado bar une ukten ubalakan jado uki udeng phana ba dukut masemu yam bat umipat na ki bayab bar ka jingai ye kata ka ai jing em yubreu ka jingai po kten wan ha kten ukun jado bo Chris wan ha do uya bar mi pat ka ta ka jing shemphang ye ka jingthoh ka ta ka wanra jing em ya ubangai ya ubreu lane yo bangai yo no ubreu bangai ka pa shabar na gane ka dei nong wei na ki jingthoh na ka bible bro ko wei ngin si kendo ko part ki video bulan ker khui pi amen